Te i John i don ha kane ka jaka, i kwah ban ai testimony halor jong dawai dih. Te John, te batai phi halor jong dawai dih. Long kumno dawai dih ba phi dih? Dawai dih, ha por ba nga dih nyngkong, u dawai ba long da leh ar eh. Phi don gastric mynshuwa? Ah, gastric. Don bha? Ah, i don. Te nangta? Te nangtu pat mar shu dih tu dawai phi, long shu ïarap bha nangta sa kawei ruh long thngan shiphang shiphang. Thngan shiphang shiphang. Dang pat dih ka long kynruh bha ka kpoh, dang nga dih tu dawai phi, long kynruh bha ka kpoh, da tu pat nga la bam ja. Long ïarap bha ki nga sngewthuh, hadien pat nga la dih lut baroh khuid ki dawai. Te mynta ngam don ne er shuh. Don shuh. Nga sngewthuh ïa la jong ma teng teng nga bam ja haduh 3 baje nga dih sha mynstep, nga dih tang ka ja suda. Ja lieh kumtu bad ka sha saw. Tang khyndiat baroh haduh 2 baje, 3 baje ngam don ka ngam suk ngam ayu shuh ha. Naduh ba dih dawai phi. Hooid, ka. Mynshuwa ba dang dih dawai phi, da phim dih re, phim bam re wut da mlong re ka mar shu dih tu dawai phi kynruh ka kpoh hap bam noh beit. Bam. Mar shu thngan, tang ba ka ïarap ha pat. Ka ïarap. Nga ruh nga dang bam ja sha ki 4 baje, ki briew ki ong phim don gastric, namar nga dang dih sha step 12 baje te. Nga dih sha step tang ba u dawai jong nga, nga shet ki dawai jong nga ki don haduh 12 jait te. 12 jait te nga thep ha kane. Te nga thep ha kane. Te ba nga i ka snieh doh lei la kam la khuid bha ban ïa compare kane. Ni compare kane te long ym lah ra mo ban ong te. Mo, ban ïa compare katu, ruh katei, ka dur jong phi ka la pher, katno bnai phi tah? 3 bnai tang. 3 bnai? Phi tah tista mo? Tista bha. Phi pynlut ra me kum phniang? Phi tah kumno pat? Nga tah beit nga shim ïa une u dawai. Phi tah tang shisien shi sngi ne phi tah man ka sngi? Ro shi sngi. Arsien. Mynstep bad mynmiet. Mynmiet. Hooid. Oh. Te nga shim ïa une u dawai, nga jer bha ïa une u dawai, te nga pynlut ïa ka umphniang. Nga jer bha te nangtu pat nga sa tah beit baroh kawei ka dur. Baroh. Hadien mynstep. Bad hadien pat nga sa shim da une. Tah katu. Nga tah sa da une pat. Da mynsngi te nga tah beit sunscreen, da mynmiet te ngam tah sunscreen shuh. Em tah re sunscreen, oi. Te phi la shim ba tu ni nyong mong kane kane ba jur, shaei pat phi tah dawai kane kane ba jur? Mynshuwa ni nga la shim dawai lut. Kylleng kylleng. Shaei shaei jur? Shim na u shu nangta na po PB ba rem ha dawai ruh. Kan la katno snem phi la mih nyong mong John? Ani. Katno? Naduh 2013 tharai. Oho. Naduh ba leit klas CA. CA. Oh. Mynshuwa te nga bhabriew bha. Mynta ruh bhabriew bha hi. Ki briew ïa nga oi bali. Namar nga leit bha hadien pat. Dei na nga hi baroh khoit. Dei ba nga change jingtah khmat beit. Shipang nga tah Garnier, shipang nga tah men tu kitu Fair Lovely. Fair Lovely. Jong shynrang tu baroh khoit nga la tah mix lut. Okay. Hadien pat u tap nyong mong. Ha, hadien pat nyong mong jong nga u la khie kai. Nga sngewsih bha. Hadien pat nga la shim dawai ngam ngeit shuh re. Ha kawei ka sngi pat nga peit kai ka video jong phi. Nga i ke ngan shu pyrshang tang na phi hi. Nga da ïarap, ïarap, da ïarap shuh re ngam tah shuh re. La biang beit ngam teh ei ei shuh re. Tang 3 bnai te ma katne katne la khuid. Tah tista, namar ba phi la ai lei kane ka dur em, tah tang so shi bilor dei peit nga, next phin ïoh noh da kawei mo. Khublei shibun testimony jong phi. Khublei kyrkhu ïa phi mo. Ka sabon long kumno? Ka sabon ka best ha da sum tu ka long khuid phar ha ka long. Ka long khuid. Ka long khuid bha, ka long sngewtynnat bha kum ayu ka long khuid, ka long ym dam bit re ki jaboh. Ka mut ki dawai jong nga kaei kaba kham phi sngewtynnat bha ne? Ine nga kham sngewtynnat bha. Sngewtynnat itu. Ka sngewbha itu. Ini dah ka sngewbha ba itu iwei dawai dih. Ba dih. Ha. Itu. Mar dih itu tengah ni nga sngew kwah bam ja noh. Khublei shibun John mo, testimony phi, God bless. Te tang ban shu pyntip, kaba nyngkong eh ainguh ïa U Blei ïa kaba i la don iwei kaban sa ai dawai pat hapoh Nongstoiñ, ngan ai training shuwa ïa i. Ynda i la lah bha te ngan sa pyntip pat dei ha kano ka jaka kaba phin lah ban shim ïa ka dawai kumba hapoh Nongstoiñ i la ai i Kong Sara. Te nga kumba phi la ïohi ka testimony jong iti ba halor ka dawai dih, halor ki sabon kiwei kiwei bad kumno i batai bad kumta. Hynrei kaei kaba nga ïoh bha na kiba bun, na kaba nga hikai ïa ki, nga hikai ki kumno ba ki kin leh ban jem kloi, te nga ïohi ba ka treikam, ta ka daw nga kwah mynta ban wan beit ha baroh ba phin sngewthuh. Mo, kawei kaba nga kwah ba nga ïohi ïa kawei ka ads ïa kaba ki pyllait hapoh YouTube ba kumno u ñiang mong un jem kloi. Te i hikai ïa ka ban use ïa kane ki, ban use ïa u shynrai, ban use ïa u sohjew, kaei kaba nga kwah ban ong, ha u sohjew u don ka bun ka stearic acid. Te haba bun ka stearic acid ha u sohjew ka long bleach. Te haba ka long bleach em, Te namar ka balei ba kloi mo kine ki age jong kine ki khynnah khamtam ki nongkyndong namar ba kim tip bha ka rukom bynta ka rukom ei ka snieh doh ka jong ki, ki long i long tymmen ka snieh doh bad jong kine ki nongsor ki long kham pher ka long ka daw ka long kaba mieng ka dei ka rukom bam bad ka rukom tah ïa ki dawai. Ha u sojo ka don ka bun bha ka stearic acid ta ka daw nga kwah ban ong beit directly kam long ba kumjuh ruh ïa aloe vera direct beit ban tah raw beit kam long re. Hapoh ka snieh doh. Mo ïa kata kaba nga la dep ban batai shakhmat. Te kaei kaba nga kwah ban wan pat hangne ba kumno phin jem kloi ban tah, kumno phin jem kloi u ñiangmong, kumba nga la ai, nga la suggest ïa kiwei kiwei ba nga i ki la jem kloi u ñiangmong jong ki don kiba tang lai bnai, tang ar bnai, tang saw bnai. Te kaei kaba nga kwah ban ong nyngkong ïa phi sha ba ngan ïaid halor jong ki dawai ka long ba ngan batai halor jong kane mo. Halor jong kane kaba mieng kaba nga kwah ban ong kynmaw wat ju pynlut ïa ka umphniang jong kane. Mo, u mieng u dei ne khumbat mo, kaba ym dei ban pynlut ïa ka umphniang jong kane. Kaba nyngkong ka long ba nga kynmaw ha kito ki por kaba nga don ñiangmong. Te katu ka por ba nga tah ïa kito ki chemical kaba nga tah, kumba nga ong nga tah ïa u Melacare, ïa une u, nga tah ïa une malum. Kawei nga kwah ban wan halor jong une sha ban ïaid ïa katu. Kan lah ban long little bit kan kham jrong kine ki jingbatai jong nga, hynrei nga kwah ba phi phin sngap bha halor jong kane. Une, te don kiba ong ba nga kylli ki, nga ong phi la tah dawai shaei shaei, ki ong em ngi kham tah re, hynrei ngi tah beit tang kito ki dawai kiba dei beit kito ki dawai malum. Nga kwah ban ong ïa phi, ka kham sniew. Ka kham sniew, une u dawai ban ïa une, une dei, une dei Skin Shine. Ka kham sniew kine ban ïa kine. Namar balei, une u Skin Shine, une u Skin Shine em, u la, ïa ka steroid kaba wa thep hangne ki la measure ïa ka, ki la thep katkum ka jingthew, bad katkum ka jingthew te katno u steroid un ïaid kumba long ha ki dawai ka jong nga, nga la thew, uno un long kham bun, un long kham duna. Hynrei kum ha kito kiba la, ka la hap shapoh. Kumno kum ha kito pat kito ki dawai plastik, kum kito ki dawai malum pat kiba shu shim, kiba shu ïoh pateng. Ha katu em ka kham sniew kito namar ha kito ki la thep ki Benefit, la thep ki, ki la thep ïa ka, kine ki, maybe ki la ban thep Skin Shine, ki la ban thep kiwei kiwei, ki la bun bha. Ki la bun bha hapoh. Khamtam kine ki dawai China ki jur bha namar ka steroid, ki sniew bha namar ki steroid ki bun bha. Ta ka daw kaba nga kwah ban ong ka kham slem ban jem u dawai uba, u dawai ka snieh doh jong kito kiba la tah kine ki malum. Ban ïa kum kine. Mo namar kine ki la dep measure ïa ka steroid hynrei jong kito ki malum ki la tah, ki la thep shibun ïa ka dawai. Dawai kiba la la ka jong, ta ka daw tang shi taïew la jem, ar taïew la jem, shi sien ïa u bom jaka ba mih ruh la mih. Mo, bad kawei nga kwah ban ong ba u ñiangmong uba don ha ka ngap, ha kine, kaba don ha kine ki area kane ka dei beit napoh. Ta ka daw phi da wan shim dawai na nga phi ïoh beit ruh ka dawai dih beit ba nga hap ai. Hynrei u ñiangmong don kiba dei kiba ong mynshuwa te kong u don hangne, hynrei ynda nga la tah dawai u la jem noh, u la psiat shane. Te ka nga kwah ban pynsngewthuh halor jong katu. Ka long kumne, ha kine ki khmut ki jong ngi ki don kine. Kine ki don kine ki khylloit, ta ka daw ym da kata than re. Ta ka daw pud da leh surgery, ta ka daw ki lah ban weng ïa kane, mo, ïa kine ki kaei, sngewthuh ne em. Ta ka daw pud da leh surgery ki kham lah, ïa kine ki lips ruh ki kham lah, namar ba ka long, ka lah te. Hynrei, ha kine ki area pat, ïa kine ki part jong ngi pat em, hangne don bun ka doh te. Sngewthuh. Don bun ka doh, don bun ki layers ha kane, ta ka daw once phi ngi la bakla tah dawai kane, la bakla. Kaei kaba nga kwah pat ban wan halor jong kane, lada don na pdeng jong phi kiba la tah dawai kiba dang shu tah. Kiba dang shu ïeh nga ban ong. Dang shu ïeh phi wan shim dawai noh, phi wan shim dawai direct noh, bad phi tah phin long kumba long ma nga. Bad phi jem kloi pat halor jong kane. Lada phi dang shu wan shim phi kloi ban take a risk, ba phi kloi ba bang mat dep, mat ïasip, mat ïalong kumno kumno ruh phi wan shim beit. Nga ngan ai beit. Mo, tangba kan don ka jingsip, ka jingthang ïong, kan mih ki khñiang kiba rit ba rit, kine ki khñiang kiba rit ba rit te, lada ïa ki bym tah steroid, kaba la hadien ka steroid ruh kine ki mih, ki jingthang ïong nyngkong, lada halor u sunscreen, halor kiei kiei baroh, ki long kumta hi kiba long nga mynshuwa hynrei mynta ngam long shuh pat, mynta nga la ïoh ïa ka glass skin namar balei ba nga ïaishah. Bun sien ngi ju sngap palat ïa ka comment jong kiwei, ïa ka feedback na kiwei, ngim long patient te ha katu ka bynta. Namar don kiba ong kumno kong jong itu la jem jong nga khlem jem. Nga ngi don la ka jong ka jong snieh doh, ngi don la ka jong ka jong ka blood jong ngi, ngi don la ka jong ka jong ka rukom tah dawai jong ngi katno snem. Ta ka daw wat ju compare la jong ka ba kiwei. Tang kawei nga kwah ban rung hangne kumno ba nga pynjem kloi u ñiangmong jong phi, ngan ïaid hadien. Halor jong kane ba phi tang tah steroid, Ka lada phi tah, phi wan shim noh direct, kan don ka jingsiep, kan don ka jingkhoh pler, hynrei phi tah beit, phi tah, phi tah beit, pat phin sa khuid hi. Mo, lada phi don na kane ka area, kam da kane ruh ka dei na ka sunburn. Mo, shatei kane dei sunburn, te ka daw most of the time ngi sa ïoh bha ka ïong ba ïong nane. Mo, kitu ki lah beit ka ban kham ei light noh, da ding ngi lah kumno. Da ka la jur palat ka mut ka dei beit napoh. Mih u ñiang mong u dei beit napoh. Mih u dei beit napoh. But once la mih sha kitu ki area ki dei napoh, te ka daw dawai dih hap beit ban dih. Te ka daw kaei kaba nga kwah ban hikai phi halor kane ka bynta, ka long ba u Jamyrdoh u dei na ka bynta uba don kiba don khñiang. U Khlieng Syiar u dei na ka bynta jong ki wrinkles. Mo. Te une u sla, ngan sa wan halor jong kitu kiwei ki sla, ngan sa kwah batai shuh tang halor kane, bad na mynta ka face pack nga kwah ban ïa phi. Na mynta ka face pack phi la kylli kumno, ïa une u papaya, mix u papaya, mo, mix u papaya, bad ai sohjew khyndiat, kumba nga ong direct sohjew um long, phi lah ban ai mix sohjew khyndiat, lada phim lah ban ai sohjew, phi lah ban ai da katu ka um jong utu u soh balansha lane orange. La lei katu, ai ngap khyndiat mano mala, ai khyndiat ka ngap mano mala, bad phi leh face pack ïa katu. Mo, phi leh face pack, te kumtu ynda la tyrkhong, ei noh. Shisien shi bnai ne, shisien lano, u papaya u best bha. Mo, na ka bynta face pack, phi lah ban use. Mo, u sotron u bun palat, u sotron u bun palat ïa ka acid jong u, te ka daw ki briew kiba don arthritis kim long ban bam ïa u sotron. Ngan wan halor jong katu. Tang katne shuwa ngan research biang halor jong kiwei pat. Ba nga kwah ban wan halor jong kane namar ba nga ïohi don ki briew ki jem kloi, don kim jem kloi, te nga kwah ban batai. Kane ka dawai ka long kumno, ha katu ka por kaba nga nang tah dawai kim pat tip ïa nga ba nga don ñiang mong. Namar ha ka por kaba nga purba tah, nga purba shuwa ka lockdown nga tah em u ñiang mong jong nga u jem, tangba ki khñiang jong nga baroh kine. Baroh atap du khñiang suda. Kiba ju ïohi ïa nga, kin shock mynta namar ba ngam don shuh, namar ba ha kito ki por ka dang tah steroid ñiang mong u jem, hynrei u khñiang jong nga u mih double. Mo, namar ka dei ka steroid, bad khamtam ruh ka dei na ka kpoh, bad kumjuh ruh ka jingbym khuid ka kpoh na ka daw jong u liver, bad na ka daw jong ka snam. Hynrei mynta da ka jingïoh jong nga ïa une u dawai, ïa une u dawai, kumba nga la ïoh benefit shibun bha, kumba la dep ban batai ba une u ïarap bha na bynta ka liver, na bynta kaba pynkhuid snam, na bynta u jaundice, na ka bynta ba jyrhoh, na bynta ka gastric, na ka bynta ba dap shadem, na bynta ka periods, na bynta u stroke, na kata ba bun jait, na bynta ba tyrsan shakoh, na kata ba bun jait une mo. Bad u collagen ruh u don hangne namar nga ju dih bha ïa une. Mo, kumba ong itu i bah, i da bam ja haduh katno ruh long im suk shuh, nga ruh nga long kumta namar ba nga la thep bha ki dawai hangne. Ki don 12 jait kiba nga thep, hynrei tang uwei ruh u la dep treikam lypa katno. U la treikam lypa bun. Ta ka daw u dawai jong nga uba nga shna ki don, kim don side effect, wat ki khynnah ki lah ban pyndonkam. Te halor ban pyntah noh ïa une u dawai, kumno phin jem kloi pat ban tah kane ka dawai, ka long ba naduh kumto, phi don ha ïing, kumba nga don ha ïing kumto ne em. Don ka por i mei i ong ïa nga, ïa ngan leit ïathoh, nga ong, ngam treh re ban leit namar ba leit dang tap ñiang mong palat. Te kaei kaba nga kwah pat ïa phi ba phin ïaid halor jong kane kaba phi phin tah mo, namar kine ki khymbat nga la shna bha. Phi shim ïa une u khymbat kumto phi don hapoh kamra thiah jong phi, phi shim phi tah. Phi tah naduh 2 baje ruh kam don ei ei re. Ynda la tah, ynda la dep tah, ynda la dep tah, ynda la tyrkhong shim biang, tah biang, la tyrkhong shim biang, tah biang. Hynrei ha ka por kaba phi tah ïa une continuously phi tah, katno sien phi leh tang katno, phi sait khmat da sabon, une u cleanser kumba la dep batai shakhmat, une u cleanser, sa peit ïa ki video jong nga kumno ban shna ïa une, ynda la dep ñiah da ka um jong une, da la rkhiang, tah ïa kane. Ka aloe vera nai pat tah. Tah tang da miet beit shisien. Hynrei phi pyrba tah, tah beit tang kane. Ynda phi la tah, ynda la rkhiang, shim biang tah biang, shim biang tah biang, kam don side effect. Mo, bad kiwei kiwei kiba nga la suggest kiba leh kumta tang 3 bnai la khuid. Hynrei kito kiwei kiwei pat 5 bnai ruh ki dang tah palat ïa ka 5 bnai. Ka dawai kaba ym don ym pdiang shuh ruh ki ïa tah beit. Ki tah khyndiat, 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 te ka la shim por ïa ki. Don de kito ki arngut kiba la bha briew bha, ki la khuid da snieh doh jong ki. Ha ka shi bnai ki wan shim dawai saw san sien. Ong phi tah kumno ki batai, te nga ruh, nga la jong nga kynmaw ba nga tah beit kumta, te ka daw nga ruh nga kwah ban ong ïa phi. Kane ka dawai phi lah ban tah katno katno sien, kam don side effect. Kynmaw tang ban buh ïa ka dur kaba rim jong phi. Namar lada phi buh ïa ka dur ba rim, ngam tip ïa phi la ngan ai da ka vitamin C serum lane ngan ai da ka night cream. Once nga la bakla ban peit ïa ka dur ba ngam nang re ban ai ei u khie biang. Bad don ruh kiba la dep jem, u sah tang bun mala ïa nga em, bad dep phi kong tu wei te la ei un sa khuid la ka khuid. Hynrei namar ba um pat jem, u khie biang baroh. Katba nga ngam pat ong stop, phim pat lah ban stop ïa kane ka dawai. Kumba long ka cancer, kumba long kano kano ruh. Bad khamtam itu iwei lei i leh kumno da une. Da une mynsngi ei i wan shim ei, ïa ong da une ïa ong nga kyrshut shadur. Ha ka met ka jong ngi baroh kaba long sensitive bha ka dei ka sniehdoh. Once ngi la bakla te la kut. Mo, lada ngi sah dak shane shane em ka compare. Hangne em once ba ngi la trot kumtu ne em ka sah dak beit. Te itu i shim da tu i kyrshut sha dur. Hapoh dur em, ym ju dei ban kyrshut. Ym dei ban kyrshut, ym dei ban kboh, ym dei ban syndih ruh ïa u. Mo, wat ïa u ñiang ïong ruh phi lah ban leh kumta. Ta, katba ta, kumba la dep batai shakhmat u ñiang ïong, ym dei ban bam ïa kiei. U ñiang mong u dei ban bam ïa kiei, ki khñiang ïa kata kaei, follow ïa katu ka video kaba nga la dep ban kren mo. Te pat ban wan kan halor jong kane ka umphniang ñiuh pat mo. Halor jong kane, ha kane baroh mo phi peit mynta u shñiuh jong nga u la nang nang ïong nang ïong. Halor jong kane ka umphniang pat, hangne nga buh beit ban pynmih bad ban pynskhem bad kumjuh ruh bad ñiuh. U dei beit 500 u wan beit hajuh. Mo, ka wan kane ka sabon pat jong une. Kane pat ka dei namar ba pait shyieng, namar ba lang thied, na ka bynta ba don u glance, namar ba nga dei ka briew kaba lam jingrwai, te once ba la khlaiñ bha ka jing, nga la pyneh bha ban rwai, te ka mut u la nang at beit une u glance ne, once ba nga use pat da kane, u jah noh. Iwei i khynnah ba wan jingïaseng bad ngi hangne, i doktor i ong ban dei ban operation, namar ba dei i mih na kane ka jaka bad i mih na kane ka jaka, i at bha, hynrei mynta im don shuh, tang da kata ka umphniang. Mo, phi lah ban try, bad halor sunscreen, halor u maw, halor jong u maw, halor jong ki khñiang, halor jong u eit thla ruh lah ban jem kane ka dawai ka jong nga. Halor kiba bun jait phi lah ban wan ban shim, bad nga ïoh ban pyni ïa phi. Wan ban pyni da la jong khnang ba ngan ïoh ban batai ïa phi. Bad kynmaw bha ïa ki ship ki sabon ki jong nga kaba nga shna kumne. Mo, te halor jong kane pat, kane kawei ka sabon pat ka lah ban use pat ïa ka khlieh, ka lah ban use pat ïa ka pang met. Mo, ka don ka jingpher, kane dei tang ïa ka khlieh. Hynrei kane pat ka lah ban ïa ka met bad ïa ka khlieh. Mo, bad u sunscreen jong nga u ne jong ka expired date jong u ka dei shi snem. Te dei tang katne ki jingbatai jong nga halor ki dawai, kynmaw ban bam bha ïa ki soh, ban exercise bha, kynmaw kawei ba ka sha kaba khlem shini ban dih than kam long namar ka ktah ïa u heart. Ka sha ba khlem shini ka ktah direct beit ïa u heart bad ka pyndra ïa u heart. Te kynmaw ba halor jong ka sha ba don lada la dih shini palat pat ka shna ka long kumno ka met ka jur gastric mo. Te u green tea u dei ba best ba hooid nga la jong nga ngam dih. Hynrei nga prefer pat ïa phi ba phi pyn opt ïa katu ban jied ïa utu ban dih. Bad kaba main thing ka long ba bam bha ki jur im, leh exercise bha, te nangta nga te la jong ngam ju tah make up hi, nga ngam sngewtynnat namar ba ngan ong kumno ba u make up em, haba la tah make up kine ki baroh ki la cover lut, ta ka daw kam ïoh mih syep shuh shabar, ta ka daw ki jingem. Ki don kiba jingem, ki don kine ki dark circle ruh ki don, hynrei nga ngam don kita namar ba ngam ju tah. Te tang katne ki jingbatai halor jong kane, lada phi kwah ban jem kloi phi tah saw sien, san sien, hynriew sien, shi sngi ruh kam don side effect, kynmaw tang ka umphniang kam dei ban duh. Mo sa kawei, kawei kaba nga kwah ban batai halor jong kane ka long ba ka umphniang kaba khlaiñ bha, kane ka umphniang ka dei ka dawai ka khlaiñ bha, dei ka lai bnai. Ha buh ïa ka expiry date jong ka san bnai hapoh, hynrei ka khlaiñ bha ka jong ka ka dei ka lai bnai. Te da tah tista, wat ban nud, lada phi kwah ban jem kloi, tah beit, tah beit, khnang ba phi lah ban jem kloi, kynmaw ban share ïa ka video. Ba ka dawai bnai ba 12 kan kiew biang 1000, namar ba ki duna ki view te ka daw, nga mut ba lada la bun ki view te ka mut nga lah ban pynmih ïa ka bai wai hangne te, hynrei ba nga i ba ka duna kan sa kiew biang. Te lada phim kwah ban kiew sngewbha ban share kane ka video. Bad khublei shibun namar ito i bah iba ai ka testimony. Bad ito iwei i kong next ïa ba ngan sa pynlait ïa ka video ka jong i pat ïa kaba kumno ba u ñiang mong jong i i la jem. Ki dawai ki jong nga ki dei ki 100% herbal, once la jem, la jem, ym don side effect shuh, ym khie shuh. Hynrei katba ngam pat ong phim lah ban dih. Te tang katne hi namar ka burom jong U Blei, shibun namar u khlaiñ na ka bynta kiba bun jait kaba nga lah ban ai dawai hangne, phi lah ban wan da lade ngan ïoh ban batai ba ngan ïoh ban ai dawai ïa phi namar ka burom jong U Blei. Nga ai dawai snyngkong 1 baje tang haduh 3, shibalang 1 baje haduh 5 shiteng, shisajan 1 baje haduh 5 shiteng. Bad nga dang pyrshang mynta pat shuh ïa ka Nongpoh. Te shapoh Nongstoiñ la don, bad shapoh Jowai mynta nga dang pyrshang ban ai training sha, la dep nato ngan sa pynlait tang na kane hi namar ka burom jong U Blei. Amen.